ki candidate MDC jong ka VPP nangne na Sohra constituency, Bah John Thabah. U ong kumno? Nga kyrshan ïa ka jingong jingshemphang ha H Phanbuh ha kaba ïadei bad ka Hima Sohra. Ïar Thymmai Syiem Sad, kmie jong i Syiem Sad ba mynta i la kylla Khristan. Nga shu ong, wow ko Trai Nongthaw Nongbuh. U ong kumno? U ong nga kyrshan ïa ka jingong jong i Shemphang H Phanbuh ha kaba ïadei bad ka Hima Sohra, ba ïar Thymmai Syiem Sad, kmie jong i Syiem Sad ba mynta i la kylla Khristan. Ka jingïalam baka phi. Ngi la kwah ban ai da kaba tyngeh. Hynrei ngin kren shuwa mynta hangne. Ngin peit phi wan pan map ne em sha ïing syiem. Ko Bah John W Thabah, ha kano ka sngi uwei u phadar, uwei u pastor uba pynkylla niam lane pynbaptis ïa i mei im Ïar Thymmai Syiem? Hangne phi thoh te, nga la dep print ne kane. Ngim kwah ban ïaid da kaba kham tyngeh, hynrei ngin shu peit ïa phi, phi wan phai ne em sha ïing syiem ba phin wan pan map. Tang kata shuwa. Lym kumta, sa tip ma phi bad kit ma phi. Namar ba ïa i Syiem Sad Ïar Thymmai ba la ïap 1994, ba la thang ïa i katkum ka niam ka rukom ha ka 16 tarik u bnai ba san, 2026. Namar tang ma phi dei uta u candidate jong ka VPP lane u nongïalam jong ka VPP, phin shu pynkylla niam jubor ïa kiba dang don ha ka niam tynrai. Kata kam dei mo ka jingïuhraid, ka jingkwah ban ñion beiñ ïa kita kiba dang ngeit, kiba dang ksoh ha ka niam tynrai. Na kata ka daw ban long ki nongïalam, long shuwa kiba husiar, namar ïoh ka kyrtoh kylla. Ngan da kren ïa ki issue pyrshah ïa kane ka party, nga tharai haduh lashai mynstep ka kut nym pat kut. Ki ong ïa i jaitbynriew, ki ong ïa i jaitbynriew, mar shu ïoh ha ka bor. Katno ngut kumto ki shah beh kam ki samla jong ngi na District Council? Katno ngut ki shah beh kam ha District Council? Ki samla ki jong ngi hangtei District Council, mar shu ïoh ha ka bor. Katno ngut ki shah beh kam lymda don ka aiñ bad ka High Court, kata kiba plie la ïap thngan ki khun ki kti ki jong ki. Na kata ka daw kita ki dei ki party ïeit jaitbynriew. 2014, mano uto uba long CEM uba pynmih ïa ka order ot kilo ïa ki nongrep? Ka order ot kilo ïa ki nongrep, 2014, paidbah sa wan ma phi uwei uta u CEM uba long ha kato ka por. Mar shu ïoh ïa ka bor, la serve notice wat ïa ki nongdie waidong ba ki hap ban siew khajna. Dang shen ha Mawlynnong. Dang shen ha Mawlynnong ki la khrong khajna ïa ki homestay. Dang shen ha Mawlynnong ki la khrong khajna ïa ki homestay haduh ba ki paidbah ki hap ban mih shabar. Aïu kan jia hangne ha Hima Sohra jong ngi, ïa kaba 60% ki don da ki homestay ha kine ki thaiñ ki jong ngi? Hato phi ki nong Sohra phin ailad ïa ka District Council ba kan khrong khajna na ki homestay ki jong phi? Wat ka sorkar, wat ka sorkar Meghalaya kaba pynmih ïa ki skim ba ki briew kiba duk jong ngi kin ïoh ïa ka skim. Haba ka sorkar kaba ai lad ïa kita ki subsidy, kaba ai lad ïa kiwei kiwei. Ngam ju sngew ba ka sorkar kan khrong khajna na kita ki homestay. Bad kaba phylla tam ka long ba ka District Council khrong napoh ki homestay. Phi ong phi ju ïohsngew ju ai skim na ka District Council. Phi ju ïohsngew ba ki paidbah ki ïoh jingmyntoi na ka District Council. Hynrei phi ju ïohsngew beit ba pynïeng tollgate shatei shapoh lynti Bhoi, ba wan ban shna tollgate hangtei hapoh Majai, ban khrong kita na ka liang ka Forest Department jong ki ruh khrong, la shu khrong shi khrong, khrong na ki homestay, khrong na ki nongdie waidong, ot kilo na ki nongrep. Long meeting paidbah ruh pynap da ka top mo, ki pat dap pisa. Kim pat dap pisa. Nga ong ïa phi dang shen ba, oh, kita ki nongkyrshan jong kata ka VPP ki ong kumno? Ki ong na peit ka VPP na ka pynkiew tulop ïa ki nongtrei jong District Council na ka 5000 sha ka 5000. Nga ong la dei. Ki nongtrei homestay hangne hapoh Hima Sohra jong ngi, i homestay ba malu mala, 11,000 ïoh shi bnai. Khlem pei pyrkhat ngam ju tip ba kat ka District Council nang ïa ai tulop ïa ki nongtrei 5000. Khrong katne katne. La khrong na Majai kaba tang ba ngi tip. La khrong napoh ki jaka na shatei shapoh lynti Bhoi, la khrong kylleng kylleng. Khrong ka jait pa ka jait khrong. Tang 5000, oh, ki la ïaroh. Ki ïaroh te ki noh shuh na ïong. Na ta ka daw na phi, lada phi kren ïa jaitbynriew katno katno ruh. Lada phi kren ïa jaitbynriew katno katno ruh, hynrei ngan ong ïa phi. Sha thngan 12 kynta ki 240 ngut ha ka jingïam briew ha Umñiuhtmar. Namar ba leit shoh briew kita ki nongïalam. Phi jaitbynriew, phi pynpang met, phi pynpang mynsiem ïa ki paradoh ki parasnam jong ngi. Ki la ïoh trauma, ki la shong sir. Namar ba phi ïeit jaitbynriew. Na ta ka daw ngan dang kren la long ba kren than. Ngam banse ban kren ha kane ka janmiet. Namar phi la ñion ïa ngi ka Hima Sohra. Ngi ngim ju map. Ngan ong ïa phi, lada phi dang kwah shisha ban ïakhun pyrshah bad ka Hima Sohra, nang pynslem ïa ka sanad. Ngi long kiba la kloi ban ïakhun bad phi. Kat nang slem nang bang ka jingïakhun. Phi kwah hangno ba ngin kiew ban pynshai? Phi kwah da kano ka jait kam kaba ngin ïakhun? La ka long ha kano kano ka bynta, ngin ïakhun na ka bynta ka Hima Sohra ka jong ngi.